Kubor nakaslem jong unongsan hima. Nakalyang ke HYC Nehu Unit harangkat ke jingadan lang ke HYC Maulai Circle minta kasengi ke arpulai tarik September arhajar arpawai kalawannya kendo iu Vice Chancellor ke Skul Ba Nehu. Bat kala yo ruban idor kas Vice Chancellor jong ke Skul Ba Nehu hapo ke jingalam kemado Presiden Usamla Yarab Shangren Vice President Usamla Rab Bordakhar bat Usamla Mandor Ding Dok Swear kum General Secretary. Ha kabedai baka jeng ai jeng mot ban penong no ik offline class yaki kena pulih hapok ke skul ba hi barok kawai lengba ke notification kabla penwi da ke sorkar jela ha kini kita yo beladam hapok kini ke dorkas kabla pha da ke seng kala kren shai shapang ki jing e ki baki kena kile kendo lengba ke online class bad ha kini ke jing dawa ke seng u vice chancellor ula kula ru ban shim khia bad ban sedang shwaya ke offline class yaki kena final semester bat kum taula ban rap ru ba unshim khia ban penlong offline yiki weki semester ru akpor ke babiang bat ru ka seng kala ban ram bat pensngau khmat u VC bantung no yo pro vice chancellor u bathamai bat u badai ru u do usnam la jong hapo ke skul ba Nehu haringkat ke jingdon lang jong ke HYC Maulai Circle hilapha show vice chancellor menta ke sengi baun pet khmat no shaki offline classes khanang bagi khana kinum shem yo shu kita ki jingjinjar ki bagi juyo ha ki bi day bat ki online classes babon ngitep ke jing lip lat khari ke baman la kasngi bat hak jing thot ki network ki internet bat kini ki cellular networks ke ba shipang bat don ki area ki ba ki network kim kot hiru te ki khana ki la do bon ki jing mentoy habaya day bat ki classes te kum ka seng hi ngila pha ban initiate yau vice chancellor jong kanihu baun sedang no yaki offline classes bat hak jingi kendu kejongi ulaong ba ki offline classes ki la sedang khamtam habaya day bat ki final year students namar ke jingdon kam kalong ba yaki khana bakin yo ya ke jing mentoy habaya day bat puli puthi da ka bay kendu bat apa yo ki kot ki baki yo ban lewa ban wan shagi library ki baki kot ki bun bat ke bay day bat ke jing puli ke jongki te kumta ka HYC minta sengiru kelai keren bun teli ki isu ki baidai bat kajing yadai jong ki protocols jong ki khana shabakin rung hakani ki university baidai ba ki hostels habayadai bat kajing pen thungno yau pro vice chancellor jong kanihu bat nginget scam bauni vice chancellor bawan menta unang kentiu ya kini ke university bat kum ka sanghi ngi kloi bani trelang habadon bale bha ya ke university bat nginya tre ringkat bat ki manla kapor nilai ji kot kapor bat haki news bat kum ta ter ya ka jing hier jong kata ka educational standard hapo nehu hot ngimla ada banlen baka nehu ka don kinong kai ki bastat ndre ya ka jing deko kerkom trekam jong ka nehu administration hapo ka jing yalam jong vice chancellor kalak pen telur ya kata kanam kebakan nihu kan la juyo na kapor ya habang ipej bat kan kiwe ki colleges ki la long class hare habang ipej bat kan nihu ka yo thia haju kamdan kata ka jing kit kli ka bakan penlong kelas ki kena nehu te hakwi de bat kan ni ngila shu up kemit anti lanu bakan nehu kan ai ya kan notification kenang ban yo ban penlong yakini ki online yakini ki offline classes henry mencap snem kala long sab yang ngim yo ban attend ya online class ya offline classes kumba ki way ki kena colleges hapo state megalaya ki yo ban attend ya offline classes te hakwi de bat kan ngila yo ban keren shai bat UVC ba balai ya ki college ki way hapo state megalaya ki lala ban penlong nadu ka first semester hadu ka sixth semester ki long full class henry balai bat ya kan nehu pat kimla ban penlong ya kan ye tengi nakaliang kaseng ngi songkhya halor kan ye ngi wan ban ya kan do university bangin keren chai halor kata ba balai ya ki college lala ban penlong balai hanehu kan don jinge ayu hanehu te ngi layo ban khya kan ye yo vice chancellor ba un yo ban chim khya kan di ka banta khamtam ru namta kitu ki khana ki bawan nabar ba kinyo ban ngimla ban ong batang na kamta kitu ki khana ki bawan nabar ki khana ki ba hangni hapo state megilia kin do nong ngimla ban ong na kamta kitu ki khana shipau ar pongot ki bawan nabar barok ki khana megalia kin numyo ya kata ka jing nang jing start ka babyang
Henry ngi de ban pej ya gitu kena ki bawan na baru khamtam ya ki protocols ki baka government kala ai ki de ban ya renti kum ki protocols kin yo ka jakasa ka babiang kin yo ban shaban wan kelas shaban rung hapo ka university lakumno da ki wan nabar kin yo ban shong quarantine lakumno shipau hapo khat saus ngi kat kum baki protocols ka baka government kala bo hadin nang ta kila ban le ki jingle na kamta ban pej benia ya ka